ngapdeng subhaya phiki parlok ki bapoi page yakane ka video hakane ka channel hakane ka video mynta ka sngi nya page ya ka wei ka khana jong wei briew ubas nguthu ya ka jingthmu jong Blei kalong ka ba khamba ban ya ka jingthmu jongi te paralok nganam pen slam shu ya ka por jong phi tongina ngap no ya ka ne ka khana bat la ong ba la don wei briew uba kerteng William uba mud ban lej na ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka bot ula syong da ka jahat Henry hadin ba kata ka jahat kalapoi hasiteng lenti laki ka wei ka eryong ka bajur ba hapdeng duriau pat kumta ka jahat kala jot pat barok ki breu ki layap jalop Henry tang ma umar wei ubala ban laj im leng ba ka jingya da jong Blei bot ula poi haru duriau bat hadin katuk anepor William ula kendit ban reu bot ula lap yalade po ula don hakawei ka ru duriau pat hamar kumta haba ula kendit ban reu ula khi pula duai ha Blei put udah kerpat atrai lada medang it yanga sngewthuh pha yano re yano panwan ban yarap yanga pat kumta hakata kamit ula thia hangta haru duriau pat kum la shaiman step haba ula khi shem ladon mano pawan poi hakata ka deulenong pat kumta ula duai biang ha Blei pa atrai sngewthuh pha yano panwan poi hakane ka deulenong pan yarap yanga Henry gisngi kiya kilayat shem ladon mano panwan poi hakata ka deulenong kumta William ula klet no ya Blei bot las dang ban iem kum ureu klau hakata ka deulenong dakaba open lut ban wat jingbam ban snayeng ban wat kiso hangta ha deulenong pat kumta kisngi kilanang yat William ula im dakaba ulum ya kita kitiar jot jong kata ka jahat bat ukem dokha hangta harud duriau bat ubam ya kiso kibadon hangta ha deulenong bat kumta kisngi kiya kilanang yat labun bun sngi bat hakawei ka sngi William ula klet pan penlep ya kadeng bat hakata ka sngi ula lej wat jingbam khampaji na kata ka yeng ka ba usa bat kumta haba uwan phai ula labba ka yeng jong u kala kemdeng bat kumta ula sngosi namar ula du ya kata ka yeng ka ba ula shna shitom bat ula ra ya kiti jong u shojrong bat ula sngodom ya Blei bat uong atrai ngaduai hame pame men pha yanga yano re yano ban wani rap yanga Henry memshem nas ngab ki jing duai jonga Henry menta haba ngala trei hitom ban snai kane kayeng mela thang no yaka pat kumta ula snowsi pat ula kren ban yaw ya Blei hadu bandak poi kamiet pat ula yo thiano hangta siap karu duriau pat kumta kumla shaiman step ula yo sngew ya kasur ka bajam pat kumta ula pej ya kikmat jong u pat ula yo I ya ka wei ka jahat ka bawan persya hakata ka deulenong kumta shem lala mudur syu ya ka ka ba uyo I bot ula dap da ka jingkemen namar haka bakhado ka jing yarap kalawan ha u pat kumta William ula kiu hakata ka jahat bat haba ula syong hata jahat kato ka nepor William ula keli ya kapten jong kata ka jahat ula ong kumno phitip banga ngadon hangne ha deulenong pot kapten jong kata ka jahat ula pen phai daka ba ong hiyo I ka trem ka ba phi dak yangi pat kumta ngi sngewthuh padon mano hakane ka deulenong kumta ngi sawan hangne Henry William ula pen phai daka ba ong ngam shem la pha kano ka dak pan pen mi tedam Henry kapten jong kata ka jahat ula ong ngiwan hangne tang hadin bangi layo I yakane ka tedam patang kumta William ula ken mau ya kayeng ka bala kemding menen kumta William ula sngewthuh pakata ka tedam ka ba kapten uyathu kadai leng ba kayeng ka ba plu menen bat kumta William ula sngewthuh pakine baro kijia leng ba ka jingle jong Blei kumta sngewthuh paka jingthmu jong Blei ka khamba ban ya ka jingthmu jongi pat kumta ula aingu ya Blei te kum juru haka jing im jongi ladangi sngoba ka jing kwa jongi kam shem la long kum bangi ngi kwa pat ngi ya kendu ya ki jing bat ngi sedang man perkhat ba balai kane ka jing ja ka wan ja ha ka jing im jongi pat ngi sedang ru bandu jing kermen pat ngi sedang ru pan kenno ya Blei Henry ngi dei pat bandon kata ka jing shan ya ha Blei ngi im ha kane ka perthai ka badon kumba nyau bilian ki briew Henry Blei udon yangi kata ka thong perkata ka plan na benta jungi iwei kumta ngidei ban shani ha u pan ngidei ban ja u pan ngidei ban don kata ka jingting Blei pat ngim dei ban du jing kermen namar Blei lada ngi treshitom pan ngile ya kano ka ba pen kemen ya Blei hi ha ka bakhadu un penlat yangi na ke jing man saw pat un ri un sumaru yangi
bat kumta kane ka khana ka hikayangi balada kano ka jingja ka wanja ka jingim jongi perni ya kendu ya ki jinge perni sngoba kine ki jingja kiale persyayangi henry ngimdei bandu jingkermen henry ngide ban shani ha Blei namar Blei udon kata ka plan lane kata ka thong yangi ka bangi ngimtip ka balong ka ba khamha banya ka ba ngitip te paralog tangkine ki khana ki bakhandiat lada pishamba kane ka video ka yarap ya phi pat ka ai ka jingmanto ya phi katto katne sungha subscribe lang ya kane ka channel kum kadak pan ai jing kershan pat bangala pan penmi shushu ki video kum kine ki ban yarap ya ka jingmut jing perkhat jong phi Blei shibon